Kalau pernah sebagai biang IP sosial siapa ni video hari ni channel kejonga pengajuk ni jeli ni video berpihak nak bos ke por mentah ke sengi kani kali khubor ke best time na betajong pila da pila adap yang kelas 12 badbun ke bedang wat ki kelas na betag BE ke jong pi CUET non CUET bat ki QA pingal ale ini video berpihak kini video ki bila adap hak bay day bat ki college ke berpihak mengapani pi kram pi pila beli wa admission Henry kani ke video kedai ke bak compare kendiat nomor kani ke college kedai ke bak compare hang ni Shillong kani kedai ke college ke ba ai chung hikai ba ai training na beta jong kim nong hikai tiba kedai ke PGT college ke ba bun apa yang fly tip bat bun sian ki kena hang ni ki ba wan kedai bi bela ada BA bila ada BE ki wan kani ke jaka bat ki yo eta training ban long nong hikai Henry menta kala don kala ba compare kendiat ba kata kalong ba Maria pas kas 12 pila ban wan join hang ni omdei pat na benta jong ka training nong hikai Henry na benta ki BA course ke jong pi tila re pimut ban shim admission hakinu kinu ki college Henry pi dan jing thmu pan ban long nong hikai le ni ban puli biat hadin habun wan hakani college nomor kadang ai mentar ki form na beta ke BE haki departments repair ngan pani pi support ini college hila pimpat jupoi pangani kan ru bi madam principal iban sapatai company shaphang jong kani ka institute ka ai bat ayu bi idon ban batai shaphang jong kani ka course pagni ko offer ba idon na beta jong babun ba ki bakwa banik BE bat na taban continue pat i ka BN ali mentasi wan hani ban shoot ban le promotion na beta jong ka college bro ka wait kidan hani gini kena baba ini ba ya terima nom ni layak ya laidan beta ha ke shoot kidan lu ki kena biat bedan hani kidan hani kidan shoot menta ti bat kani bro khot kadi take na beta jong ka promotion til tip yenu ki badan kam ban yo ka BA bat bakwa ban biat hadin sa share ni ki video pe ni video mendakut Padahal hani menta bat i principal jong kani college hang ni kusibun man por jong pi long pli thu ide Ngade Dr. Bahun Langtron principal in charge jongka College of Teacher Education PGT Shillong mam ngathai da bata jong ki ba pe hani giswa ba skung thur marang batai hne khndiat ka be dei bat ka college bar ke ba ko offer ngathai la phi pni ngi khndiat ya college ku jong phi na banta jong ki nong pe jong bat batai ru khndiat saphang jong ki courses bu phi ha ya phiong ka kani ka last dang na du ka usnem yu kumto kani ko college hi na do u khat khandai spa drop sa ha por ba kis dang bai thik ban ai training ya ki no hikai na do bas dang men chwa ngi kete ya ki in service but ru ya ki pre service Henry na do 2022 iman biskala long he mostly pre service back namara ki stem ba min chwa ka government ro ka ju depute mo ya ki no hikai jong ki bam pa dep ya training naga government ka pha hang ni bikin pendek ka training nang to ken sale join pa te menta la ka no snem hi la bun betan kini ki pre service da aslong curious khndian ngai ki to karteng PGT kemudian yu hadi sha men shwa te namar ba por bikis dang ko college mo PGT kadi kambut post graduate training college kasdang rakat ha to por ho kis dang be kum ka training college ke te hadin pingila yo ya kane ke NCTE recognition bade mut ngi hap kala shaka College of Teacher Education I see Tiang in Shillong by College of Teacher Education Shillong kidan sakiwe pade tingi ladan ka to trademark jungi mo ka postgraduate training college tingi use lang kanya itu nomenclature Shillong curious kenyo bale PGT tayo kay ko full form man si ngap so ka postgraduate ayu tama namal ba kibaw hapan one training hang ni hi kidai ban dep ya ka graduation ken ki undergraduate mai kimla ki hap complete dep show ka graduation kin sawan chimi ko course ani kini hangni kini hangni ngidon ka computer lab ti number ba manta filative hi ICT a core component of any curriculum thing provide ya to ngidon ro ka language lab hangni mungkin kidi ki be ka bade jongka course be ka bade ki haban na compulsory hoi kani ji sha kam dei hi tang ba ban long compulsory ka dei ya ka language teaching kan tang ba ki we ro ki la ban use naman bale ka dan ka communication skills so within that pade ka dan ka speaking skills ka listening skills ka dan he da ka module mo be ki haban pendap kan magalong self paced ro ha jo por ki khana ki pendap hi ko course ang ni ni le ki recordings ro ring kwa ban le online sessions ro ka kham suk ki ka long soundproof yes I see Henry te dham nang ne nang tai te da ko jing cha
Te bun sian hi recording ye le nang. Ne kum kajing ya kran kajing yu jong phi hang ni hapo college menta phi airo ikini ki BA courses nei Hoi kan ni ka BA course ngi dang mut ban sedang bentai ke nama ngi dang sudah bio ka provisional affiliation pe. Nama yang ni hi menta ha kan ni ka por bangila mo ka government of India kala launch ya kan ni ka National Education Policy 2020 kamut ba kum yang ni ki jukot ya kita ki stand alone institution. Nama beli bengi offer bet tang ka BA. okay Tikat kum kan ni ka NEP 2020 pada nang ni syakmat kan syak syuk kan. Kabomot ba ngi haban penkelai ala dia syakata ki bangi khot ki multidisciplinary institution. ki department yu ba phi phi Idan ka ngi sedang syada ka political science, ka economics, ka history, sociology, education. kamut menta kamut ki bakwa ban one na menta jong kini ki courses na menta tang BA be kebat kamut Hoi tang BA syua kan na nang ni syakmat dengan azang ni ngin hapru ban sedang ya ka BSc ru fi. Nama belai ba hang ni hi ka focus jongi ka dei ya ka teacher education. Kabomot kan ni ka BA bengi sedang ro ka dei hi na benda ka teacher education. along man preps nan ni ki for Yes. Dei tawan prep iki but ban pave way. Lan ni ban thau kita kilat kanang ba ngin la ban pen create pa di ni ki future teachers. tiba kumta lada dei baki lawan BA lupa hang ni tiga mamut kabai dei bat ka BA course pat ka long kumu nam ta jong ki yu Em ka kalong ko ni hi fi. Kani ka BEd menda kadang don ka 2 years ro. Ha. Te menta ro ka shamjing em ha. Te bakin your admission namal belai. Keduna bagi sis. Man ki college hi ngi don han St Mary's ro tang Sanpho tali ka sit. Hang ni ro Sanpho hi, Hatura ro Sanpho hi. Kumta hi tet. Tika jingja. Tingil along ba mo. Da kan ni ka course jungi bingis dang man tangi ai ro ba ta ka special offer ma. Ikana ki bawan hang ni le si kan kham suk ye ki ban yo admission. Namar ba long ngim ong e ba ngin shu ai bet. ka shong ka performance Ni ka shong haban ban kre ye ki kan ni haban drill ye ki bakin long fit. ka kin dala dan lupa pat ka Ka ham suk kan dan ka additional weightage kan yo kata te. kamut ki kena hi kamut ladi be ki wan hadu menta ki bawan mata ka debit ki debit tang puan ibu jog biat BEd bet. pat dan Em badan. Tamba long na university ki bun ki bawan. Ni I access ye ki ro ki wan nama kila fin dapat kila bun ki kot more than 10,000 titles ni lah dan mo 11,000 plus titles ni dan ni tengi persang ngele shutom ben mo ban thiet ki kot mo kamut infrastructure wise kamut pila long ready lupa kan da benta ngila long ready ho kini ki mo ki younger generations mo ki kana ki ban sung thu te bakin hap hi ban board ye ka de ka NEP na mar ka government ro fi class what kilat kilanti ban implement class dang hi mo at the school level at the college level as dang ti menta pade ya ka teacher education ro yum de kin ban ignore mo kini ki mo ki khana ki manang wat kam wa jam ki ban sung thu ba hadian o arpho laipo starting 2030 kamut ba kani ka minimum eligibility criteria ka minimum degree ba kin yo ban rong ha ki kam hi kai kande hi ka 4 years integrated program kabumut ba kan long ba ka to ka dual degree course kin either kin le BA BEd lane BSc BEd BCom BEd kamut kin nam ta jong phi tu makala kham suk ban ngila ya chakata kalinti hi ken namang hi hap hi fi ngi hapan perkhat ye ni ki future lane of teachers ken kamut kan de ka jiman toy na bata ki khna kamut ki yamanta hi ladangi kran in terms of strength wise ni kan nungut I try ki khna frai lala ban accommodate mangi we are targeting by 50 hi ken na bata ko hai tang ba long by dangi khen be tang social science but then they at least 20-25 ngin la be namar bale long ngim la ban yai lach pa den ki khana BSc ru ani ki commerce ru ki khana commerce ki khamduna hi mo ki passion admission hang ne ki management re ki don ki ba 100 ki khana science ki bon ba ki la dangi pen create ki no hi kai mo ni ha ban pen create da ki social science na men ta ka science na men ta ka maths ti ngin habbu kai ki si che ki ru kamot ba ngi pen thep la tang ki khana la jong kamut ki
you mentah na bata jong kini ki BA. BA mentah mo kino hikai ko mo kila adal. Ngila thong ngila recruit ken. Namar bale na do kapor nipan permission nipan ya kan ka provisional affiliation. Hang to hi kalapan te yaki appointment order jong kino hikai. One way nga da shupet pe ka UJP hani kala he bati da shupet ilong kong ka building da larung hapo pat kalong spacious ba ban. Hoy kalong hi ho. You ba. So kani kadi kita kangi ong ka multi-purpose room ken. Hamne dengan dan kini ki small programs, internal programs we used to have yang ni dan hamne. Him dapat dan kami auditorium te ki small programs ni penlong be hangnya. Seminars, workshop. Kamut kani hang ni kani ka permanent structure, permanent building hani mentala kanu bala dan. Aduh 72 te. Since 72 Ya hoy. Kani kawan hadian, kani kawan haki ha 95, 96 kani. Ningkong te katai satai. Ha, katai ka first building katai ha 72. Kamut kani berokhat mentah hadu mentah ki pedan kam betang da bata jong ki Biat. Hoy. Kamut ki biat mentah ki don betang full semester ndai. Hoy full semester. Kini sini di classroom. Kini ki classroom ka hoy. Kini ki biat hi ki bat pendan kami kini. Okay. Tang for exam ekam tu ya pendan kami. Tama yakinnya pun sian ni ju. Ai. MPSC, UPSC, ki post and telecom. Ki pun pan exams kan? Te takdafin i single seater bed. Nomor bala exam te. Nila arrange lupa kum tu kan? Kamu ki classroom kan tu lagi classroom berokhat. Akat sau tali em kidang don chu hi ste chapo ni ki dan ti ji bedang sna ki ho ke tu ngidang sedang man pen kha kai namal bangin dang don kam chu ki classrooms mo anta bengila launch sa kani ka BA kawai palong ka bakam pher phi pa kalong ba lada kala one ji shatak integrated course pat kalong kala nang yarap susu ti ki babon ki bala dan jingmut lupa kan kwa kade ni auditorium ni main auditorium kene di auditorium ho ten dala dan program bingla invite beliau nomor nila penuh ni infrastructure wise bila long equip ba long ayu ba kala shu biang yele shitom hi tang ba pla so tho hi there's no entry improvement mo ngi ki don ki hostel si ru tu long ho ki hostel shunam kadan ka boys hostel for girls hostel okay kamut kitu magalong apor beki sim admission kamu kila apply semua hoy lada ka don hi ka room te mon ngi alot je khambon ki bawan mon na shaba jo ka district hi ki ba an south west khasi hills west khasi hills nangaro hills kamu ki faculty la kanut teaching faculty ki dan nyumut kata ga tang ki full time ni dan ro shphongut pede ki part time teachers tama ka environment ka rukomlong ka surrounding jo pi ni ga ilong ka ipangat ki yu hati ba kapangat dang bun ka jinggir ngam sodong kade paro sodong hi kin mo long shati ni kadon ini iwa ro ha duit stay wa duit nga try na banta jong kitu ki bakwa ban le nani kitu belong interested long ban pursue the teaching career kan jong ki this would be the best option for now Kiwan ben marde pas 12 ben man shu ong yaki kan namal bele ham tam mo tang yaki ni ki subjects being offer kan nama kitu ki bashim major he kitu ki bakwa kitu ki major te kan kham sup yaki ngin ai ka coaching yaki of course CUET ki namlan kan hable he CUET nama ding ong biki dei manai banapo ken hab hi ban le long kanum long no kum bale shiliang te kiwe ro ken yo he ko jo he tambalong special facility yaki baken la apade nala di ra baki don hang ni ken la ban compete kan sok yaki ken long hakam kom jong ki reservation yes we have devised that reservation policy for our own students kan to kata nabata ki perlu ki jongi ki bapet yang video nada pinang thamai shagani college le patip ngarung patip kan aktif first time minta ba PI ya ki degree courses te kadang long thamai ki babun bhat en lara pidon jingmut jingthmu lara pimdon jingthmu ru kam nei le hi ya minta la P1 dam ta ki degree course ki jong pi ten rei nabata kham tam le nabata ki tu ki badon jingthmu ban puli la ni ban lej ban pentibet le de ban biat ban pentibet le kum ti ki nong hikai kani ri college na banta jong phi ngala banong nomor ba kani rap ipi ban prepare ipi ban guide ipi hakata kelinti ban lara de ba kumba ongi mai madam lara kabyang lut ka rukom puli ka performance ke jong phi kan dan ka reservation na banta jong babon ke bawan kuliah ni lusi bon mam so sin nga kermen ba ka college kan nangya chakmat ini desi kani kala de ke di milestone di mau jamu ba bengin la ban introduce sa ko course ke
Kedua kerja yang pi bagi staff perlu. College buat. Thank you. Polisi buat palong ini saya yang pi wei video. Dah bentar jungki dimensions buat wiki wei. Subah banwan hang ni lani visit ke website dengan sebuah website hapo ke description dah ke link. Lani pila banwan mi behang ni hapo college. Dah bagi dimensions. Polisi buat.